Parlok nongpo, pijinjar haying, hadukan, ne hajkatre jongpi, pun karo water supply, ngin penpoi ke kebakut, kebabang bat kebasinyam. Pun hau number, pranyo saunot henriu nyolai. Pun sepi penpoi bai, hajing pima, dukan pima, jakatre pima, penpoi bet ise. Dagajing temu ban kerjaan ni gajing dan kampisa jong ke pastoret Nadleng Nongba si Union. Ke pastoret ke Brangham apok ke Riboy Sepngi Presbytery Riboy Presbyterian Synod. Kinong ilam jong ke si Union kila penlong ya ke lempung ilekai football ha kini kendiat tayo ke beladam. Bad ha ke sauteri ke Kuala Lengkot Arzar Arpsan kila la aban penhap perdano ia kini ke lempung ilekai football. Kibawan ban simbentah ha kini ke lempung ilekai football ru kidehi kisi society kibahap apok kini ke pastoret. La ban kedau kendiat Banamar kejing dan kam jong ke si Union ban teino ia ke ying jong ke pastoret Nadleng Nongba si Union. Badru kejing dan kam jong ke Union ban don ia ke kor komputer ban penstet ia kejing terekam kam tam ha ke thok ketar bat kejing dan kam ban kapor ia siti ban pa hamman lagi kam bat kejing dan kam. Kumta ginong ilam grasim ia kene karai ban penlong ia kene ke lempung ilekai football ban penmi iau senyang. Watla lebu ia ke kusnam da ke song pisah sia ginong job bat kibawan baar Kisi society kim syam la syim ya ketika song pisah kum ke kusnam. Henry gila penpai biang syak si union kum ke jeng kersian jeng temu babah. Ki kenhun ki balapoi ha ka final ki kentup ya ki ar kenhun nilai kai jong ke si society kei. Bat ke kei e kala penrem no ya ke kei b ha ke jeng shoot tie breaker. Haswa jong ke jeng nilai kai final kini ki samla la penlong shwa na ke jeng nilai kai football parlok. Hapdeng kitemen besan bat kidkhot ke komiti balang ke balang Presbyterian Raitong persya ye kitemen besan bat kidkhot ke komiti balang jong ke balang Presbyterian kei. Bat hagene ke jing lekai football perlok ke balang Presbyterian kei kala job dah ke jing shoot tie breaker. Nang ta hag jing lekai football perlok jong kinong kitkam ke si society kei bat kinong kitkam jong ke si society morong. Hagene ke jing lekai pat ke kei kala long nong job dar kol la shikol. La ruban kedau bah baro kijing lekai kentup naduk kijing lekai football perlok kenong kitkam jong kisi society nanta kijing lekai football perlok hapadeng kitemen basan bat kidkhot komiti balang bat kum juru kijing kun football final jong ke tournament ke balang Presbyterian kei kalalong kendong job habaro kiti kilai teli kijing lekai lawan ban pensengan yang kene kesengi da kitemen basan kirang ba balang kinong kitkam jong kisi society jong ki balang beper ki bahap apok kene pastoret kentup de yau ba ai bor lang lengdok kum kongsan nang tahu tumen besan B Kemdej, utumen besan SW Khar Kongor, utumen besan RM Lapang, urang ba senong kei uba JS Lengdo, urang ba senong Raitong uba S Lapang lembat kiwi-kiwi. Kapten Jongka Ikermen makin saya lihat bahag kelamit tu nomor yang jong di rumah balang kei di mustar benar semua ban kerena na bentai mustar bim kedo ban mi bujili dah ya. Kalau lamu ki player ni musnah mo.
mereka yang dijual yang membakar dong yang dikejar. Ya. Ya balu membakar ala lu. Adi. Woi wala jenis tayo rede abai sebelum ada. Yes. Di belakang sana kata. Hey, Allah itu. Hey, ukul sapul sih. Nah, Allah sih. Allah. Allah. Hey, Allah ini. Ini Subhawan ai jing thak ti macam. Da Subhawan ai jing thak ti macam. Da Subhawan ai jing thak ti macam jong ubai presiden jong kanarleng dong ba postret si union ya ke jing don kam ke jong ki bat wat kataru nagliang jong arung ladon ke jing tip kato katne habede bat kane ka sport ke bangi penlong ke bangi ron ar hajar ar pusau ar pusan ke ben yo ben kliap lama mentang ski kublai subon ya kiru rang ba ki blai don benta nak benta kane ka fundraising nak benta ban pendip penwit penbiang ya ke jing don kam jong ka union ke jongi katkum ki jok ke benta bandon kam no ban hap bandon no ka laptop hapo jong ka district la hapo ka postret CE union te hagane ka por ka bangi don benta langba kene ka program langba kene ka game football ka bangi laron kan long ka jing karku bat ngasngeu ban ai kublei ya kene ka committee jong ka postret ka jogi ka baladon kum kene ka jing temu ka banwanra ro ya ka jinglong bat ka jing stenat adu kata-kata lengba kene ka program ka bangila penlong bat ngilala ro ban penurlong ya ka kumde kumbangilong tenaliang jonga kumba lakren da i vice president ben sa ya ka jing kren te kublei subun ka jing penseu jong pi ya ka jing don kam jong ka narleng dong ba postret ya ka ba kaldon kam ban yo ya ka building hapo jong ka headquarter jong ka hangte balang mausim bat ya ne ka madru habangawan ban represent ha jeka jong MLA ngahap ban kren iye neliang jonga bat kato ka nero ngihap ban bu ya ka memorandum bat ka jong don kam na ka banta kani ka jong don kam jong ka narleng dong ba pastoret rang ba ka jongi te hawide bat kani ka program ka bangila ron nak benta ka fundraising nak benta ban tit ya ka laptop te hagane ka por ngas ngobha ban pentip yepi ba hagajing sisa nagliang jong MLA MDC badan burom jongi ilakwa ya ka ban yawan ban ya sakilang ya kane kajing penhap perdano ya kane ka tournament te namar ki daw ki bom la kiar imla ya ka bandon rakat ban ngi lek sabar ta ka daw ihap ban pha karki ya nga ban 1% ha kane kasgi kabangi don tangangai ba nakaliang jongka union kanam don kono kajing siau namar lada imla ban wanru ila penbiang ngela bandong ya kajing don kam jongi te kana kapor kenang banombat ya kapor sisdon ngas ngeu ha ban pentip sapi ka union bat paj ba baro ba nakaliang jong MLA bat MDC badon burom jingi ba Charles Marngar ila kular badilong ro hadin ka kendai terik ngansa penpoi ya kane ka laptop full set bat ka printer na ka benta kanar lendong ba pastoret ke jongi ya kane ka kubor ka ba UMLA MDC ke jongi ulai ke jing penbena lengba jonga bat ngan sobharu ban penbena yapi ha kane ka por tes nagliang jonga union hi ngi ai ke jing ketbok riang lese ya i bat ya kikam ke babha ke jong i ru kumjo ha kasih ke basdang bla bun kilano ya donation wat kumjuru agne kasih bam taru ka yaj hi kumju ka jeng kuplay kerpang na kamta jong pi baro ki paranong sinong wat ki ba labar nabar jong sinong ru kumju ki kat ki ba la ban ai ban no sya kata ka jeng tumu jong ka union te ngi dan hang ne pat khan yat bat pi ki player
ngam ko ban keren jerong hak bayde berpi ni akan du na kapor sya kapor ka jing kuplay kerpang na kamta jong pi ki team ski bala poi sya ka final te ni don tang lai tali ki balang ki ba lai khun hak ne ka jing sedang jong ne ka football te jaj bade ba ka snong le ne ka balang ka ba he te nak liang jong pi ki la poi sya ka final ka ne ka long tang kadang te ko play shibun ne na kamta jong pi ki players ki ban sa shim banta te ko mala Ukraine ha ka por sha por ka jingla jong pi la ne ka jing start ka jong pi kalong ka wei na ka manta ka burom jong snong bat kum juru ha ka ne ka pastorat ka ba pipidon te ka phang ka ba yale bol de chi ba tailoring chu ching chu hing kren lo ring ta de te tang ka tai ku play shibun na ka manta jong pi ki playar ki ba sai shimanta tôi lệ ba thì tăng cái tay na cũng ta cái này của mình đơn mình ta kum kan narlain nong ba pastorate union kaba ngi dang lung nagabanta ban penmi igifon te nagliang jongka narlain nong ba pastorate union hapdeng jongka jingyat jongka kam ngi i bagajuk kaladei kapor bat kalalongru kabadon kam yangi don ba ajing buat bat pusniu nagabanta ka junun kam ba kum kan narlain nong ba pastoret ngidon kam banyo ya ka building ka bolong ka office jong ka narlain nong ba pastoret union bat rang ba bat jing singen thei ka bobot nang ta ka ba ar ka ba kongsan nakaliang jong ka union ngi kwa ban penmi ka phone nagabanta bante kriyeng bat ka bakumulong ka bakungsan kedai ngikwa banyo ya ka laptop namar ka juk ka bamenta kam dei shu ka juk lom ni hap ban penbiang i jilun kam lagi program na ki weki jilun kam na ka laptop dei namar ka ta ka daw bangi pen long in tournament ban ron da ka football bat nadu pasdang jong ka nega jingron jongi ka tournament ngi pen paw lang bagi jing sungo kemen ka bakraw ban ai kublai shibun naga banta jong pi ki lok nong jong sinong nang ninom kay bat kiwe ru hapdeng gejing apil gejing kaparit ngikwa baka kti kamon gejong pi la kalong si peu bat arperu ngipdiang sugu bahai jing ai jong pi bat gejing ai jong pi kamkut tangang ne office hendrai ka pau haka pastorat district pastorat union kejengi te hari ka por ngakot nagabanta jong pi baro ki pajba da kamen sim jong ka jing seukhya ngin snguthu la kalong kendiat ni sibunru ka jing ai jongi kalong ka bakordor hadu kata-kata ka jing ai jong pi syaka pastorat kan long ka jing kerkhun na ka banta jong pi ban ka jing kerkhun na ka banta ka pastorat jongi bengila ban pelun kam ya ka ki jing tumu ki jong pi na ka banta ka babha ingej scam bangin sala ban pendap ya ka de ha ka ju ka porro ngas nu ban khot ya Presiden jongka union in snubha banwan shani shakman ngadon roban ai gijing ai snubha shipi kumka union Pidon kam projector ban peni film ni pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hendru gi wei ar nyau lai